India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kum ka party, ngi mad ïa ka Eriok, ngi mad ïa ka Umsang, ngi mad ïa ki jingeh ki jingeh lynti. Hynrei nga ong ïa phi, ngi ïeng skhem. Namar ngi tip ba kane ka party ka jong ngi ka dei kaba dang khuid, kaba dang sngur. Ka party kaba ïeng halor ki nongrim, phim ju ïohsngew ei ei haduh mynta ban don ba kynthoh ei ei. Wat la ngi don lang hapoh ka government MDA, hynrei phin ym ïohsngew ei ei. Ju ïohsngew ba ka party PDF kan pynïap briew? Phi ju ïohsngew ba ka PDF kan don kti ki kam ban ïatuh ïathiang? Phi ïohsngew ba ka PDF ka don ha kino kino ki kam kiba long illegal na ka bynta ka bit ka biang jong ki nongshong shnong? Nga tharai haduh mynta ruh ym don ei ei. Bad kim ïoh ban kynnoh, bad kim ïoh ban kynthoh ei ei. Namar ngan ïathuh ïa phi, wat la ngi don lang ruh, ba ngin ïa form lang, ba ngin ïa shna lang ïa kata ka sorkar, hynrei tang kawei ka nongrim naduh ka sngi nyngkong, ngin ym compromise ïa ka issue jong ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit. Kata ka dei ka jingïapyrshang bad ka jingïakren bad ka jingïarai ka jong ngi naduh ba sdang. Te dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi. Hynrei nga sngewsih ban ong ïa phi ba ki don pat ki bym sngewthuh ïa kane ka bynta. Kumba la kren da i Bah Agent, iba long working president jong ka party, ïa ka nongrim, ïa ka jinglong jong ki nongmihkhmat ka dei ka jingshisha. Bad ngi donkam shisha ïa ki briew kiba ong ngin ïaleh election ba ngin shakri hok ïa ka ri bad jaitbynriew. Ym dei ban la dep election ïa u paidbah la klet noh. La pyrkhat na ka bynta ban pyndap ïa ki plan. Kata ngan ïathuh ïa phi, ha ka party jong ngi ngim kwah kumta. Lada jop lada rem ruh, tang ba ngin ïaleh, ngin ïasaid na ka bynta ka hok jong ki nongshong shnong hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ym dei ba ngin kren dien. Nga sngewkmen ïa i Bah Ban. Wat hapdeng ka jingsi, lada ngi don ha ka government, ha kano kano government ruh, ha kata ka por kane ka dang dei ka por ba ngi ïaid ban ïaleh election. Ngi ong ban wanrah noh ïa ka sports policy. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi shane, baroh phi tip lut ïa kata, ba ka sports policy la dep ban approve ha ka jinglong jong nga kum u sports minister. Bad ka sports policy mynta ka ai jingkyrmen ïa ki khun samla jong ngi ha ka kam ïalehkai. Kaba mynshuwa ngan ïathuh ïa phi, ki samla leit ïalehkai haba ki wanrah ïa ki medal na ki jingïalehkai national event, international event, da ki wan hapoh state, lada ka sorkar ka pynkup bor, ki ïoh kaba bun tam 2500 bad ki medal ïa dih sha la dep leit noh sha ïing. Bad mynta ngan ïathuh ïa phi, kiba wanrah medal bad kiba jop ha ki jingïalehkai, ryngkat ngi pyntreikam da ka policy kaba ym duna ïa ka 60,000 marwei ki ïoh. Kat nang bun ki medal, kat nang bun ka jingjop, u don uba ïoh mynta kane u ong ïa nga nga ïoh haduh 2,50,000 marwei. Kam dei ka jingkyrkhu na ka bynta ki nongïalehkai jong ngi. Namar ïa kane ka policy ngan ïathuh ïa phi, mar shu shimti ma nga kum minister, ba nyngkong duh nga ong ïa ka department initiate barmar ïa ka sports policy. Bad ka sports